sập tieng bằng ít chụp trai mà và pada ít phai ke mariang but nak kuat ban im kecil im ke belum baik ke belum simple baik. Nabut yaki nongrim ke jong try jisu utahi du role model jong ha mo bat ka leadership style jong uga ta servant leadership style ke jong uga long kai ka ba na chupot bat na shamba ka long ka ba biang haki por paro ken don plan eru amju guru dia bangan long tau mau politician kan ti ma ngang i ya ka kami kai bat kumba try tip hibro aga jeng sakri kam ka jeng try mo kita hi asli ki kam ki ba na kam sutanat te ka kam pat ba te na kam kiar hi ka kanika kam sinshar khadar hi ri ka blabu be do Blei mo nesta ka daw ma chong politics kanika kam ka ba khoi kam ka kentang ko Blei na do bastang labu hobrio lapun ko hobrio ta ka bor la hi Blei hobrio ta ka ikhtiar ya ka ban peit ban sumar ban kami ya ki baro ki ba u walau tha te hanga hi ka politics ka dei ki sha ka kam ka kentang ka kam ka badon ka ka ching clear nomor unyong politics ka hanga na so thu hi ka ri dei chan bha bat ka sanchar ka da te da kada ka sanchar ka dar mo ta ka da ka ding kam ka khoi ka kam ka kentang kecing pen kre te la long no ka ba na happen long ever ready bek mo ever prepared kan ma happen pen kre long halor kinu ki mat ki ba asog long bodon kam hap hi ban shong ban wat jing te ban le moka ban ti pnya iki bro na war ban shukran klem kanu ka ki sakhi sabut kam bha le te man ngi don ka jing khli te iki ka kran shikin tien ka ba mi na mo na ngi kum la long no kum kita ki nang thau an ni te ki nong yalam kam dei ka ban shu long ka long sting kan te den ta ka daw shom na ban kre hi te yangi ki ba party bula long tang single member party ni happen ya labanong happen ya kun ba ngai yo watang ban kren ru ai ngo u play kalat ba ngai yo ben kren le tang shisian arsila put sien po parliament ban ra ikiniki sports dengan ke bang astronaut bahabat ke football di ke sports ke bang akam astronaut na pernah ke sports baru kumta bersang hi kam tam ha badan sini no arsin stayo menjau belak kai kan ki perlok ki porjan bit kumta dia beradap ki kam ki jam tang ban su pen
dạ thật